Ki bahayi ngasem jong itemen basan juin sing rempei ubalabam kwai hadwar ublei ki bakentup ya kisan ngut ki khun kenthei bat ki lai ngut ki khun chenrang jong uneu temen basan lengba jong kene ka khubor ki pha ya kene ka khubor jingsongu shabaro ki parlok ki parjor ki kha ki man ki kur ki kha ki banajan bat ki banajangai halor ka jingwan ngolem ha ka jingklat no jong itemen basan juin sing rempei nadu ka singi ka bai laklat kata ha ka shipho tarik ubnai me arajar arpoi bat ha ka singi ka balej on tep kata haka khatway tarik ubnai me arajar arpway kerpangru ki bahiyang hasem ki penpau ya ke jingkublai sngongu ya ki nong mikmat jong ka umroi constituency nadu MLA bat kumjuru ya MDC ki doktor jong ka bhoi rembong CHC ki nong ilam shnong bat ki paj ba shnong ka bhoi rembong pelun ki temen basan jong ka bhoi mingi presbytery kabalang presbyterian lum daikla kabalang presbyterian bhoi rembong bat kumju ya baro ki balawan poi kumban syupen kenmau teman basan juin sing rempei ulaklat no anakane ke pertei hakarta ke basis pasnem saubnai.